guiding others to the eternal road. Ketiga jong blay ko ong na kitab jing start proverb lenong ka ba ar ka ka ba henrio. Na utray kawan ka jing start. Na ba utray uay ya ka jing start bat na ka shentur ka jong u. Kimi ka jing tep bat ka jing shampang. Kumtangi prias ngo bhai pisa sien pat hagadiga session hagadiga step kabangi ong ka jing kali na kipaj ba bat ka juba na ka ktin ka jong blay dan ba ki shakri ki jong blay. Prias ngo bhai pisa sien hagakarteng ka ba thiang tam ka jong u Jesus Christ nong pun em jongi pagi ngai hagadiga poru kumba ngila yo sngo bat ngila ya yo ban tip na pihi ba pila yo ma jing kerku shisha leng ba kini ki session habangi yo ban wan ra yakini ki jingkeli shaki shakri ki jong utrai ya ka ban keli ki jingkeli ki jong pi but ya ban yo rupat ya kata ka jing shampang ka jing start bat ka juba na ka ktin ka jong ublay ba ka ktin ka jong ublay pat ka bible ka juba kumno halor kita ki jingkeli ki ba per ka ba pi pila ya keli but sa sisian pan nget ka ni ka session ru ha ka ni ka step ru da shisha kan long ka jingker kui pi we but ngini ya persyangi ka ban shem ka tu ka ni ki jingkeli kaba pipila ai hoi ki badon hakikti ka jongaru lemkum juru ki bala shem na kita ki comment section ba pipila ya pha sai sien pat ni prias ngo bhai ki shakri ki jong tra ha ka por I pastor bante I pastor molong I pastor rang I pastor fair but I sir doni ko ble shibon sai sien ba pila pelaj ka por ya ka ban ya shong reng kat lang bat ni kum ni kat ni ia ka bani selok nak ketingga jong blay bat ban ai roi ka jing pensyai kat kum ka bible kat kum ketingga jong blay bakan long shisha ka jing kerku na ke benta jong pi ki ba ngap bat ki ba pet ia kanika session ha kanika por ngile ia ka ban keli kanika jing keli ki ba pi pilaya ai bat kata ka jing keli ka dei lada ngila yap kum u Lazarus ula poi ha ka shadem u Abraham kabamut ba uklem sya bishar bat ushupoi be shabeneng. Kumnu u Lazarus bat uriuspa ki klem sya bishar hakasngi ba uwan u Jisu. Uriuspa upoi sya dujok. Bat kani ka jingkeli ka pipila pa pi atang ka jingkeli ndai kani ka dei mau pastor ka dei na ka Lukas nong ka ba kan riu kat kendai ter hang tu ni yo ban pet. Teka Bible ka kran ke halor kata. Ba hautu kini armut ki klemshim la poi sha kata ka jing bishar ki poi be sha beneng uwe sha beneng bat uwe sha dujong Kublish bun kongros ya ka taka jingkeli bat kita ki bakeli mo ngi kom shakri ki jong try ngim dan daga wai pat ka kentien dan daga wai pat ka jubab hendre ka de bitan na kentien jubling ngim la ban batai start e rom nolor ka kentien ka jong blay te halor ka taka bentang dan ban ai kani ka benta ba hadin nataro I pastor maulong ni kini pastors bidan nang ni makir kinang ai lang iya kata ka jing pensyai fi ka babel ka ong hang ni ba Lazarus masnyap upoi syak shadam ke jong Abraham katba uruspa apat upet iki kemat ke jong ulap ban yel di baudan ha pedeng jong kata ka jing kordit hadu jok te hangno ka jing kli ka long be menol ne hanno bala bishareki Fika babel ka ong ni langi pulena ka shitish ke hebru ka lanong ka bakandai ka dekot ka ba arpunyo ka ong ti kumbala bu hakibrio ban yap tang shisien bat hadien ka ni kawan ka jing bishar fi uno brio bala pedang yu Jesus Christ hakata ka snihi la tho ya ka kerteng ka jung u haka kitab jong ka jing im bat ubala klabamot la register ka kerteng ke ju habeneng tung nyepet kendiat lor ka taru pengipet na ka testament ka berim bat bala pensyairu ha ka testament ka batmai spang uni ubrio bu kerteng Abraham ka babel ki to ingi ni long basaw de khot ka balai ka ongum ni namar kumno kata ka jingtho ka ong Abraham te ulang ngai ho blai bat ya kata la nyau ka hok ha u fi hang ni ka ong ba Abraham ulang ngai te namar bu ulang ngai tum kata ka jinget ke jong u how ublay unong pen em but ulanget bu ula ko ngo ulot ublay ula itho io badeng ta la nyau ya kata ka jing ko ngo ke jong u bat ya kata ka jinget ke jong u ka hok ka jong blay bi Abraham jing shaw la dap ya kendu hi baru Jesus Christ fi ula pediang ni Jesus Christ
haka testament ke barim ba uji suru haka testament ke batma u de yathu bu angala yeshem yu Abraham te menu yeshem yu Abraham abang ipule ktin ke chong blend Jesus kalong ba kat sau kat ba kat pla ba uji su wan haka dur ke jong Melchizedek bat ulap pediang u Abraham yu Melchizedek ba deng taw la de bi shim taru kalong haka dur jong ke jing khawai trai te ka bla de long lupa na do mendai kepada ke shadow dan dia kata ke serngio ya kata ke bau jisu unsale tadi tangi i baka jimpet em ke jong try kala dap dan do testament ke barim bau jisu la dap wan paulo pahu Abraham tadi ta i Melchizedek u ai ya utau kupu bat ya kata ke wan bau Abraham la dap di kata adin ta udah kurku yu Abraham kalong tik ke bau jisu ma wan bat ngiru te ha kata ko por wan hakadur ke jong Melchizedek Henry menta wan hakadur ke jong mauhi hukum ubriu ya ka baula aitino ila jong ka jingem upen mi ila jong ka snam ka bisisha ka jong ya ka ba da kata ka snam kalong ke jutang ka batmai ba da kata ka snam ban sat khoi ban pen khoi ingi ban siu spa ingi na kata ka pop tading ta habangi pet ka testament ka barim ngi i ba Abraham ula anget au Jesus Christ ula anget au ni Melchizedek ula anget au blay tagum tala nyau ka hok au tading ta habangi pet ka testament ka batmai ka Bible ka kranshai ka ta bala ubriu unget bahag kata kesni lato ya ka kerteng ke jong ha ka kitab jong ka jingem badeng tau jisu la penilu pa uno bangai tadi ta mars niap kata ka jinget jong la de lupa ka jing bishar fi tadi ta Bible ka ong ba labo ibri ban yap sisien badi ta kawan ka jing bishar na mar ba uni ubri la angai ta ka daw la da bishar yu tadi ta upoi uni ubangai upoi syaka syadam ke jong Abraham kat ba uni uwai pat direct upoi sedujok tikum tu dakai elor ka ding pna ba marsin pediang haga tu hi klip mat uji suang melong lembak ngah paradise lada bishar tang tu namar blai upediang uji Kristus kada ok tin jublai kong wei banget ho mni banget tang ado uji su wan haga do do wei banget yu tau uji su bla de long lupa kata kesengi o kata semen kebarim taru ayo ya kejimpen em pastor stonat story ka jing batai ka jong pi ba sten ba ubri ulayap wah baniang ha ka jing bishar mat ka jinget hi banang kong kala bishar ngalek kam jeliu kindiat ya kata apa ka Bible ho ini bakali kani ka topik kani ka ba jeliu abada keren nama ka Bible mau kumno ka jingkli ka dai kumno ba uni ubrio upoi be direct cha shadam ka jong Abraham to kindiat ngalek ya kata ka benta mo ngidon re kani ka subject apa Bible school kadon santli ka perthai bai pastor bantai i hikai yang kani ka subject mau lightly ki benang santli ka perthai bang laju don ka discussion kapal slam baha manswa ngin saya discuss biang ya ka subject ka banon ra jing ka khui babon fi ka paradise kam dei ka benang ni habban sung tho ya kata lani ka shadam ka jong Abraham kam dei ka benang pat ka dujok kam dei ka pung gading ka dujok aka tin pareng lengi panon kam na gui kenting yong hades ka badai ka tin Greek mo ha Hebrew ba ong siol ka jaka shongki ruyap kiti kata hanre kam dei pat ka Gehenna lani ka lake of fire kam dei kata ba ong tin away tingin sutu ha kani ka jaka ba ubri uyap kani kami ka jingkli ba ubri uyap upoi sya menta halor jaka ka jingkli ngan batai kindat syah pa ka Bible dan lightly ka jing bishar ka banungkong do ka jing bishar ha padang kilang berat bat kiblang bat kata kan sejia pinlap ya kata na Gospel Matius kanong ka ba arpusan na khat balai puwi hadu ka basap hundrio mo berkata kan dia shwa ka si hajar senam ka bamot hakatma Armageddon hey lun punya per hilang berat badeki belang bakadon ka weipat ka baar ka bangi ong ka jingshong bishar ukris ar korin nong ka basan khat ka bashipau laning i ong ro kentin mo da bema seed of Christ i ong ka kentin Waka ni tin bema ka ka tin Greek kinero maka jingmot ka jing kentio ka bemot ban ay yakipang sengat bat ka balai pat ka ka cat bali bakram ban ngilap ya kata na kitab Cipen Paulo nong ka ba arpo ka khot ka bakadwe kini ki lightly ki jing bishar bat na kini ki lightly ki jing bishar ya ubangai uba habanya lang ba ong hadin ka jing yap ka ba wan ka jing bishar kata ka ka bema seed of Christ lani ka jing shong bishar Christ ubangai udon hangta uno bangai ha ukris bat u batikna ba ka kerteng ke jong u ka don ha ka kitab jong ka jingem fi u Paul Ukraina kata ha ka sti Filipi hendak ngakwa ban pule ba hatang tang hakini gisngi
ngingim da ya keren ni kan ke benta akasti Filipi upol uong sepang kini ki kinthai bat kumjuru sepang uklemen uda ong kumne ha ka khot ka balai ho oi nga kerpat ya meru ko para bayakit lengkor lem basngur tu menyerap yakini ki kinthai nabaki trei lem bat nga ha ka gospel bat uklemen ru bat kita ki para bayat trei lem jonga ki baki kerteng jongki don ha ka kitab jengem pi upol ang nem specifically uda pensyai bet wah makini ki don ka kerteng ka kitab jengem ngiru ngi haban suntu ikene gawe ngadon gawe ga jihikai bang hikai ngong hato ki pastor kinu benang kini bangai bakerteng joki ki dona kitab jong jengem fi upol hadu katau ong iklemen bakti kintai baro buong bagi don ka kerteng kitab jengem fi menu bendon hak kata ka bema seed of Christ lane yang ta ki de kita ki badon ni ong ni pastor ki badon ni ka kerteng hak ka kitab jong jengem hari hak kata ka jig bishar jong langbrot bad ayu pat ka deba habangi nginwan lang bad ukris sangane bagadon ka thma Armageddon bad hangta on separate mono badan bad utrai bad mono badan bad utrai bad dia kata on penia per hakti gamon ban ai ke hima namar hadin kata kan sawan kata ka jingsen char ka bachi hajar senam millennium bangi se yo ya ka bangi ni senshar bangi de kita ki lang berat bung ong sa ai handre hakani ba uni ulas ras ba uyap kan mau be hadu mentaru apa ki banget ki yap kimpoi sebenang namar ka bible ka ong hadu menta wat kani ka beneng ka badan on pentemai da tadi ke jingkeli dah. Bagi Bible ke orang hakal nong ke ba arpawai ke beneng ke batamai, bat ke kendo ke batamai. Handre la bu pat yaki bangai hang ni hakal ba ong ke paradise, ke dau belai la bu paradise. Bat lada ngi ong pat kani ke di ke beneng, sembut ngai ngofi ke di ke kam jeliu di kata ong. Lada kani di ke beneng terbeli dul kam jelong lo. Sin ngaladon ha beneng, tekumno ubayap ho Chris ummi pat swa. Yo. Handre kamdai ke beneng ke di ke paradise ke jaka shong thai jong ki bangai sipor. Hadu baki wei pat ki para bangai ki empat dia dep ya ke jingi teri ke jongki. Barhabangi shong hang ta dei nama kata ka Bible ke batai bau tau angel jong Lazarus ulakra yu Lazarus la banong fi angel fi khani ke di ke jingi ngong fi bisule khani ngam le ya kitu bentas pa ka bor jong jingdom ro dan lang. Balalek no bat labu hu Hashadam Abraham. Handai uni pat uberuspa uplet di ka kemar hau ektin kasih ong dijok. Ala fi puli ka Bible English ka ong Hades. Pinda puli pat hak lenong ka ba arpo. Hak dekot ka ba khatar khatlai ka ong baka Hades kan aino ikiruyap. Ha Hades ka dei ka jaka ba kadang dei ka temporary. Namar ki poi hang ta bakin apat ya ka jing bishar ka ba ong ka khat beli bakraw. Namar belai ngan puli pat ikani dekot nga kerpat pastor fer dak pen puli kani gawai. Naka Ecclesiastes ka lenong ka ba khatar lekot ba khatsaw. Namaru belai unwalam ya kakam baro haga jimbishar bat ya ke baro balaburi lakalong kababha lani kabasniyo kani ngandi ka bishar la ka ke ro ka babha ne kabasniyo khamtam ka baburi babon ba mangi ki breo ngidon kani ka jinglong ban buri pop kapop ngim jele abapal baro habang ile bah ngi kwa baro kno sundur habadale pop ngi kwa bam dan manu bantep fide kata kong beri on bishar wat ya ka pop beri bar hakala nong ka bar po dekot ka ba khatar kong on plate ki kitab khatar khat life ni on plate kita ki kitab kamun ka wei pagoi ka pop bri ule la tho hakata ka kitab hande ai ngopat yo blai ya kitab pat ki bela pediang yo Jesus Christ namar ka Bible ka ong na Kolosai pat na ka Kolosai ha kalnong ka baar ke kren pat sapang ki bangai pat hang tu ke ai ka ba jia pat ya ki bangai pat hang ni ka jaka ha ka Kolosai kalnong ka ba ar ke khot ka ba khat saw kong haba ala pendam no ya ka kot jingkular bala tho hakin yam gerukom ka bele persya yangi fi hakata ka kitab am la tho ya ka pop ka balong persya yangi bai mengide ka bainong jong ka pop ka Bible kong ka de jingyap hada u Jesu halo jong ka ding phana ula sa anar ya kata bat ka snam ka jong uem kala top no ya kita ki kitab jong ka pop jongi bat la pen kesan yangi na mar ka kerteng jongi don kitab jingem de kita hang tu final chem ru kadon artli kitab but uni ulas ras udon pat hang ni berkini di ka paradise kam dei ka final destination ke jong even uni urus pa ro udon hang ni hapo Hades kam dei ka final destination ke jong uru but ulas ras unmi pat hakata ka jingrong no hande urus pa unmi pat hakasngi jong ka jing bishar hang ta dei kata la ong ba keduriau kan aino kabaar ke jingyap kan aino
jingyap ka bamut hang tu relate dengan Greek ka bamut ka grave ka mut ka batep. Bat ka balai ka Hades kan aino. Nama don ki breu hang ni ka perthai. Ki yap haduriau ke ka mediap jong ki umlap. Kaduriau kan aino. Don ki bala pentia ha ka jingtep on aino. Bat don ki breu pat kiba lasu thang ala panong fi ba kamnon ka mediap. Ka bamut Hades ki don yaki on aino. Fi ka kren yak ini ki benta. But kini yang ha kata ke jing bishar. But hangta ki bamdan ni ke kerteng kitab jing em ki sya berat no ha kapung gading. Kata de ke final destination. Ka klem ong ka Hades. Fi hang ni em uji su batai wong. Ya urus pa lapoi sa Hades. But ha Hades udang doi. Ha lake of fire himna ramen doi. Nama kata ke de ke final destination. Nama hangta udang soitan, udang numar cloud. Bat kumjur unang itu palam ler unsadon ngam ong menta bala don namar kampat don ke lake of fire haduk menta bala banong fi ban plate ya kene ban opening ya kene unde do umrat cloud hagala nong kabakat kendai kita cipan pau ke keren tedei namar kata menta la ngasyu ong bekini kumno klemyo jing bisyar mdei namar hang ni ke dei kampat dei ke jaga bisyar ke jing bisyar yu bangai ke dei harp din jong jing rong no haka jingrong no yang ngi on kentio ka Bible ka siteng swing ini kendu you try but ngini yo ya ka pangsingat de kata ngirwa don pangsingat dayam kata bang be masjid kadai ka jing bishar ya ka ba kum kanu ka pangsingat ngi ben yo kam de ka jing bishar ka jing penrem kat kum ka jing le ka jongi ki bangai hanre ha ka khat beli ba kraw kandai ba kita ki bam ngai ki badan ha hadas ki kli beli ngadon ne long tek kum bau bre menta haba ule ka kam sniu upulet wan kam bo yu tanat Henry pat yo jing penrem na ka yeng kasari. But kalong kum jorok mangi de kata haktin parang uyau jisu la ong advocate. Haktin kasi la ong unong ya sai. Fi namar ngila pediang no jisu em jisu ya sai nam ta jongi de. Larang ngim pediang yu jisu tang mi de de mata ketu kai ke bau jisu angi hab ber suta de kata fi ka de ka bajeliu ngani topik kamot bau lapoi be direct sebenang. Hari tikna baci sen ubre baladon sa paradise ka beneng gede ke jongki. But ke ka beneng ru lalu fi puli kita cuma pau nong bar huwe ka beneng gede ke Jerusalem ka batamangi baging ini don. Hei ba nom don ka temple show. Hei bang ini don separation show bad ublay. But kum ta ter hei ba don jingyam onom don ka jing jau umat onom don ka jing sosi kum ta kata gede ke jaka ka bakut ke jongi. Lada kade ke paradise gede ba hei bola sos usong kop bet. Lada kade ke beneng tak ba mat habeneng lay ta. Fi hab bersutu dah. Fi dei hang ta tekani ke dei bu jisu ubatai ya ka present stage ka bamenta habo bangai ya. Maaf to. Bon ki breu em kim sutho ini ga wai em. La dangi pet tang hading panada na tuna jrong thol pa RIP. Bon ki tho rest in peace. Tamam dei rest in peace, dei rest in paradise kai. Kadi ka paradise. Insya bon sing rest in peace. Dei rest in paradise. Takalaw da fi ngi shi bo to status e bal ayap jong rest in peace ha kadai ka peace tamba ka kham ye dei ba kadai be rest in paradise mo kamay ang pastor ka paradise kam dei ka jaka shongne kadai ka jaka batang shipor ya ka ba kita ki ba ngai outra ki othia bat kum ta mo ka du jok le ne ka ka Hades le ne ka shiol kadai ka jaka shong pat ka shipor jong kita ki ba klemukris Nomor babun ke sakili kum nong ipoi sa Hades. Namar haka pertai ka don kani ka jingkai. Lara ka jingle ba jonga ka kham khrau bania ka ba jingle sniu jonga kamut ngadei banio beneng. Hari kum kita ki poisa du jok te. Tigiran jingkli how come ngadon hang ni. Kin sngol ngok kan. Kin sngol ngok balengi poi hang ni. But balai kan dan ru kata ka jing bishar bang sai sisi ni ki ka daw ka long. Ba ublai unda pentikna te ningkong first point ka dei ba kikim nget po jisu de nong bishar. Fi hadu ni kin yang bi akhmat jong jisu o jisu ong phim ngai ngam de nong bishar kya ban ngai te ong peleng de sisa but hang taru ka point ka ba ar ka long ba u jisu un pentip yaki balai ba on bread ya fi shakapung gading kanang bala da kilet shakapung gading em kilet da ka donut ka basuk ta so em kilet da ka basuk no peleng la de hok ianga ban bread sini namar kini gidaw jisu pun ka daw Namar habeneng ki don ki kitab fi ba an saple. Ka goi ka kitab jong ka jingem, ka kitab jong ka ki jingle, ka kitab jong ka jingken mau, ki kitab jong ki umat. Tadi tang kita ki kitab on saple bat habala bishar leng bag ni ki kitab. Tadi tam bo ni bri ong oda hipleng tadaw jisu ong ka kitab mo jong ka jingken mau. Ken mau te fi la song gospel. Fi song am fi kentaj am fi sarong am. Tadaw fi klem ngai.
Tadi kata kani di first point sa kabaar kalong ta kitab juga jingle ko don hang ta mo. The book of works ka don hang ta. Bading ta yang kat kum ka jingle ka jong Peter. Laba bahala basu. Sa bahar besniu ta kadai ding ta ngi pule kata mo Jisu ong ni kata ngi pule na yon Israel mo to nang basan Jisu ong ni kata ru. Ong kum ni khot ar pra ong sung kendit ya kani bakapor ka ja bak kita barok ki bah ka jingtap ki usngo ka jing perta jong u bagi ni mi no ki balale ba bahasa ka jing mi pat ka jing em roi ki balale man ka jing mi pat ka jing penram tadi kita ki haban yang kata ka sngi jong ka jing bisar ya ka ba on penram ki tadi yang ta kin ki haban sto ki op lang ka dai yang mal bangala kan ta yu Jisu bangam ngeje u bau de blai ngam ngeje u bau de no bisar tadi yang ta sakabaar ko ngalayo ka chance bangan kala ngalayo ika chance ya kabangangan pediang dengan lakin ta tading tangan lek nak basuk kan ta jar hak ban lek bida ka basuk sapung keding without agitation kan se non syuk ta jing ele kan ke fidan ir mau ban share lor kan Kindia romo halor kata kalong kumningan su ai nuksa mener ngadon ka wei ka jing sakri ai nuksa. Semut ngabat pastorang ngilek ban itu. Mo. Tapi pastorang yo beneng. Ngapa yo dujok ngadon am jinggeli. How come nga yo dujok apa ye tu lang. Hari ngam yo i ya ka cingkela ka bemut jongi. Ngap khabi di nong tu. Perkama ba urus pa upar khabi Lazarus udi non ra umbe, nong ra umbe udai. Ukram perkhadi udai uai. Babon ba don cingkeli. Kum no uthi upoi benang. Namar pelai ka hedes ber paradise la ban yo i. Te babon ba don hedes am ki pe paradise am jong dot ba. Dia kata ki duai ki ong. Fi dei nama kata ngaju ai nuksa mo yo ne urus pa ngasi ong ba he. Namaru ong ngadon sangut kipara. Te kumud de kikon ni bae do. Mo te bae do boleh he ulong kumta tu ong kumno kumta ong kepa kata. But cuman mentanga ngadon kata ka jingkli kumno. Ti hak kata ka sidi kata hang tu sngiem ka Bible ka ong hak kat beli bekrau on plate ro ika kitab jo ka jingem. Ban batai. Fi ngidon ke kitab. Jo ka jingle asnyo kum pastor la pun mau kitab jauh mat kitab jo ka jingken mau ke kitab jo ka jingle baro. Plate. Hari kita ki kitab baru Fiu Jisu ong hak senam jonga de jutang temai. Namar ngi pediang ya ka senam ke jong Jisu ya ka jingmap ke jong Jisu te. Kum no ngi pediang kalong kum ne. Fiu Jisu ai o kalok tek ka breo haba ka sok ha. Haba iklong ikam klung le yen la de. Klung lim tip ruam. Kadai ka keme ka bahap ka an. Kadai ka keme ka bahap su ka hap thar. Ikon pada lakha tang iwe bentai di ban le. Ban pen i banga nga kadai ka jing yam. Kum churu benta ban yo jing penem ngim le i ero Kite u Jisu usha thap. U Jisu usha peleran. U Jisu ulang long tim ka bru armen uang ada langata. U lelut mau. Bat u kha yang aba di pi. Bat u breu bakala ba mo ngasi ong be breu yam ba. Namar balik usutu ya ke bola le ke umat kami. Pi, dai kum jo kum ngap pastor nganum tip mai ngap khap ngai bale. Hanroi nganum tip ika jingkel la bamut ken. Bat ha kata kasian bisyara hot uni la lelut kata. Mama Jisu ni sa enta jungi. Dia kata ka Bible kong dino sa. Ong la lelut hanroi u priang ya ka jing trade dep jonga jing penem. Bat lakha arseni u hanga. Hari ngapat namar bakal lakha tang cisen. Ngap nyap ha ka jing yap ka baar ken. Ka Bible kong kene dei ka jing yap ka baar. Fi gede-gede bama apa pertai adalah khasi sin hab yap arsen. Yap nengkong ha kado yap baar ha komensem. Hanrei ladala kaya ngi arsen ha kani ka pertai ngi yap tang sin kata de ha kado. Laning ngi penkelano yang kani kado. Tadi kata kani gede jengkli ka basut nak hoi ka jelio. Ngi kerman bangi lala ban pensyai fi kat ni. Namar belai bat ngakirman ro ba lembang kani ka jing pensyai kan wan ra fi ka jing sungtho. Ya ka jinget jongki Kristan. Belai ngi Kristan latep namar nginget ya kecing mipat. Dari namar kata latep. Relation pastor, relation ya bar armor pastor ya kata ka jubab kat kum kaktin ka jong bleng ngai kum bai pastor ila ong shisha la la ban pensyai kendiat ya ke ka ba pipila keli bat ikani ka penkan mau inga ban penkan mau pat syapi balada fi kwa shushu ban tip kam jelio bat kambun halor kita ki jing bishar pastor idang ai kan ga jihikai haka por jong kaktin man la kasngi balang haka por jan mit san baje one but pinyo shisha ki jihikai ki babun kita ki bare haka tiga jong blai ka banwan pen pau pat happy lengba ki syakri ki jong utrai
try and kerkui pi but kan mauru ni don kan ika Bible school hai ba phila ban one ban join ban enroll hangni ro hagani school baro PPE hangni hagani ko poi ki ba shong hangni ki pastor ba ki hikai ki ba don hangni ki ai ka ji hikai ki ba bon bha ki ji hikai ka ba le se film pa ju yo snow film pa ju tip halor ki ek ba bon bha finisham haga Bible school phila ban one ban keliru halor jong kata tingin ya chaka we pat ka jingkeli hagani ko poi pastor but kaya ha bagani hing la jah ka wiga por pan ka mawinga ba dan ki khna ki ba yo ji kai shapang kan hi mana Lukas kan riu ni Lazarus but ni ruspa ti andala dep kata ka ji kai ba ki yo la dan ki ba ya kalipan ka ba mut ngimdei ban long ki beruspa ba long kumu Lazarus ti but dan ru ba kali kata hi ya ka jingkeli dan iwe nga thrai di khna samla ita ibakali ong pastor kalong pop ne em ban kwa ban long rispa Barka kata ka jingkeliru kalong ka ba stunat abangi osngo ba bonsen abaki yakran pangune ruspa bu Lazarus ba bonsen ki ombe ba de nakadaw jong jing ruspa bu poi syakata kedujok re abang yapet pat ya ka ktien ka jong blai ine pet do nadu ka testament ka berem abang yapet yakini ki kepatemen juki Israel nadu Abraham nado Ishak, nado Jacob, berkemjuru nado Joseph. Kini baru khat kini kibri beruspa. Bar kini kibri belakurku. Kamut pat bamaki kidan hakata kajaka. Kata de gawe bagi hapen syai, baka jinglong ruspa kamla ban pen poingi shani dujok. Kumene pastor ilakren baka de tang daga jinget. Balapan kesan ya ubri mene ila de kren de kata na rom lenong ka basau. Syapang Abraham. Berkumjuru abangi petru syapang jinglong dok. Dei tang boong boro ki bedok kin poino syakata ka syadam ka jong Abraham. Bagataru ka de ka jisu tho ka babakla. Abangi kren syapang ka jinglong ruspa bagata ka jinglong dok. Kum ki briam ting teng em abangi kren syapang ka baken jado. So mo ngisngo em ngidi ki beruspa baken jado kam kren tang syapang ka pisah. Ting teng em ngisngo bangi ruspa baken jado em kare ha ka jinglong ki jong iru. Ha ka jing su sorong. Hei bangem la ban penret. Yam, maka ketian ke jong blai bagi polis ti jong Jacob. Ketian ke jong blai ko ang bau blai ulong bai le persya ya kita ki besorong. Reu ai ke jing ai ha kita ki besurit. But kene ke jinglong sesorong ro am kene ke we ke jinglong ke jong breu. Bau breu usngau tau baru spa ula bele ka bomon. Maka ni ro ke jinglong ke besnio. Bar kumjuru am nyap su thuru bar ha ke jinglong ru spa bar ke bakan jaman sim. Kene kata ke ke bau kris ula ai halo ke GM ke jonga bajingi iwi puai kumba khtien ke jong blai ke kren ha bagi puli ar ko ren lenong ke bapra hang ni ke khtien ke jong blai ke kren ha ke khot ke khandai ko nomor pi thu ya ke jingai uji Chris ubu trai jingi bolalong uberuspa penban ula wanlong duk na ke benta jong pi kra man penruspa pi da kata ke jing duk jong u bar kan ni khtien hang ni bo ong penruspa am kam dei ke jing penruspa bakan jado But uji so abo wan penruspa ngi am kamumur wan ra ya kata ke jinglong hok ke jong u ha ke jim ke jongi Kani kali orang baong kajing perus pak ulalong duk kemun ulah shimlut ya kata pop kejongi baru ulah ai kata kajing long hok kejongu kemun ulah perus pak ni mensuangi lalong kita kiberi pop reina marpat ke ulah shimlut ya kata pop kejongi wai kata kajing long hok kejongu ha kajing kejongi mentala perus pak ni ya kata kajing long hok kejongu terai terah abangi sutu abangi pet kani ke benta baong perus pak hak bakan jado hot ni dong perus pak aba kajing sorong kedon kajing someng kedon Raya bangi pet pat aga jirus pa bakan jaman sim abangi yo ya ta jinglong hok ka jong blai ha ga jim ga jogi kum juru hoat abangi pet aga jinglong duk ha bakan jado hoat sisa dalong duk so sisa ga don sha ka ta ga jing ya ga don sisa kata ka jing jinjar raya khatir ka jong blai pat ro ha bakran ha bakan jaman sim pat ka kran bu jisu ong so kita ki beduk aka man sim na ba jong kilong ka hima ki beneng kebon akhani utau beduk aka man sim obosu thu bu don kam yo try ha ga jim ga jong Budai tang ubri ubapop. Ubaran kam ya kata jisnai, ubaran kam ya kata jingai ke jong blai ha ka jim ke jong. Terah bu su thop ulong duk ha ka men sem kemut ka hima ki beneng kedai nak benta jong ta ubri. Pada bang ye pet pat bakan ke benta spangani uruspa bat Lazarus. Bat kam dei kata ka jinglong ruspa ka jong ugo pelong yu. Sibang poi syata Kadujok hot Enri ka ktin ka jong blai kala batai bo ni urus pa sya lalong ta ubre bejukup de kita ki jan besar betu ki jalinan bani udah le pa ho halake sngi kini ki jinglong am kimla ban pen poingi syadujok dangar yam bha dangar le pa ho
Kini kimde kita ki jinglong giban penpoi ngi sedujok. Rei ke ega ba penlong yu ni ubri amun poi shane ke jaka bat u Lazarus bon poi shaka taka shadam ke jong Abraham em ka ktien ke jong blay em ha khot ke ba punyo ko om ni. Ha ka lenong ka khan ri ko u tiu lo ong ha u ha ba kum ta nga pat eme kupa tumen pa yu shaka yeng jong kupa jonga na bangadan sangot ki para bu unyo mahamiki banyo kiru ki wan shaka ni ke jaka ka kodet. Henry Abraham lo ong haki Kidon Moses bat kinong itu lupa akin sngawi kiken. Util lo ong kumta ko pa Abraham rela da uwe na kinong yap unlet shaki kin sakala ka bumud. Ula itu te ha ula da kim snap yu Moses bat kinong itu lupa kinom ngai hiru wat lada mi pat uwe na kinong yap bat kaktin ka jong blay ka juba uni balay uni uruspa upoy shedu job. Namar ukam snap ya kaktin ka bau blay ukran. Ukam snap yu Moses ukam snap ya kita kinong itu lupa. Ukam snap te ki. Tada habu ong ai bo we nong yap un mipat bo ulek ban pensngoi ki hang ni Abraham ong la kim snap kenong itu lupa bagi la kim snap yu Moses lalu mi paru ubayap ram kinom snoi hiru bar ktien ka jong blai ka pani ba unu bre bam snoi ka ktien ka jong blai ubam nget he ka e ba ktien ka jong blai ka kren uta ubre undan bet hakani ka chaka nganget Lazarus usngau ya ka ktien ka jong blai tada habu yap udan ka shadem ka jong Abraham bangangai kani ka long ka jipin syai abangi pai syai ka ktien ka jong blai nama ka ktien ka jong blai hiru ka juba kani ka benta bun sen am ngi abangi puli am ngim su tho te ka ba kren tarang isu ong bet ba ude buruspa na ka jinglong ruspa bu le pa ho em handai kham sngo ya ka ktien ka jong blai kum juro la ngap an ngi we phe ngim sngo ka ktien ka jong blai ngim snap ya ka e bu trai ula kren halo ka jim ka jong ba jingi ngir ngindan hakani ka jaka ka buruspa udon Kindiat long ba sim ktien ni pastorang halor ka de benta la ong ba la long duk iyo beneng hari Lazarus beli tu buduk don tok jauh celiak so belum kumta banyo beneng Jipang kata te de kecil jikur det borok te ong to la long duk tu somehow we ngila ban pediang de don tok jauh celiak so tu fi kade te tang hang ta ba kejing ruspa la ni kejing duk kam batai yang ni ban pai beneng ne kade tang kejing nget kejong ni ha utrai but uno banget hau terai umju kram kupu kumbadok David lah keren lupa ya kata gisam mah berapa Bible baro kini ki beruspa sudah to Jisu de beduk na beruspa kata de kecing keli ki bekrau Jisu de beduk de ba beruspa la kayu hasamran hoi perli ai ya kata kecing kentang ya kim dani ya ki set kalang dekor kata ka bata ya ki bakam duna kayo kakot okey namar boleh Joseph udah tang misteri ngilawan suntu hari hadin kata ka Bible ka batai baka kamba kawan ha utrai tu namar udan ha ku blei wan ha dot dong kam ka kamba bawan kita kirus start kirus start ki wara ayu shanang kong ksiar ta bomon ada ong bai beduk te ksiar ta ban pediang nang ta ai sake kamer pat ke jing ubi hei batang kis iem ba padang kam to por om tang kata lada Jisu de beduk kajan jong beduk umdan bakalai dah u beduk umla ban besar sanajar u beduk umdan ATM namo Jisu ong ke tang to dok ha Perlu siu tax kan. siu tak Siu khajna ma. siu kata u biang lot bat om de tang kata udan ke yeng la jong ha ke pernam ke khalam batai ya kata Udan treasurer jong oro. Judas. Hi, beduk tu nun kam rata ban bo, lara kan ke ministry beduk tu kam liu. Fi umdan kami kita fi kan ni ke batai bat nang ta upol rum ni beduk. Ban long unong senong je rum tu upor wang ada pisar ngam yo rata om bangan long. Kadi kata. Petros mdei beduk don liang lejong dah. Fi mdei beduk. Kisran Jisu werum don beduk. Hanrei ki kendo ya ka aram jong ka do ka baka pisah kala bantiet ki kendo ya kata nam ta ka gospel kan kalong kum juro ya ngiro kan baru spa kam dei bedok pada fiong anga suk nga ki bedok da puli diturmi ha bakut lai diturmi arpo prat ka jiktim da wong wat da fi kwa bandero la dem dan batiet ipi udong kata ta fi ha ka jing dok ngala mono vi ha ka men sem da dok ka ba ha ka do da dok te sakut tang ha karam okay Kasi om takin ke duk te ke jin jartra. Ke jing tim dah. Mano kwa benduk fi. Ke jing duk ke jing tim. Ba ke jing ruspa ke jing kerku.
Tadi tahu Jisu ong suk ki baduk ha ka men sim. Sim. Kalau mau suk keduk kedok. Ni Hoi la duk kedok teng ki beri ki pai su trai. Mo ki ba ka ji sikri jungi ki ba bon ki ba. Kom ta mo ki pai su trai namar ba ki duk. Tadi ta ha ba ki yo pa di Jisu ba ki lawat su ki ma ka jong blai ber ka hok ka jong ya ki ei baro an sa lang tam ban ngi si sha bu trai ai lang tam ki pa ho men ta ki blai ker khu ki dap ki chlai. Praise the Lord. Tagad kata habang idon beruspa ti siya ngindok. Habang idon buat uta ubah kaksiar ke diga jong u karupa ke diga jong u kebeneng ke ke diga jong u mo kebeneng ngalong ke ke jong khando je ke jat jong u ki masi ki belang ki sim ki bar khoi ke diga jong u ke jong blai khando siap barok ke diga jong u tala ngibut uta beruspa kum no ngindok. Tadeng tahu oi kedan tu samla ruspa ro urus pa si syahir uto urus pa ro kata ke jing lomet sim ke jong u tak bo ngala de ble gini ki baro ong lengan dan kami ta no penempat tadeng ta u klem dan kami u Jisu namaru la so dap so slave so bit so biang tadeng ta u klem la ban ko ngu ik tien ke jong trai te urus pa tu do bo ndit urus pa ke do urus pa ha kata ke jing long niam ke jong u ha kata ke jing la ke jong u ban pen biang ye kita ki hukum baro Henry udai pada baduk kamat jong Jisu Nyimde udah banbu ya kaspa haban kong do fi. Usalomon nam ubu ya kaspa ta wang ya kalok borok ngalaan pasobha. Masa tep snai ka temple. Wangan snai ya ka yeng nam ta kalok. Mo na ka khon jong paro. Pe hadin ka to em ka yar do ka cingem ka jong. Namar bale. Namar usngo be da kaspa ngala ban thet iki ke borok. Fi long batim ya ubaruspa ubakhen kaspa pan poi benengken. Long batim dai kata. Tadi tahu David so tho ia kata ong the Lord is my shepherd utrai ulong nong aplang berat jonga ba kum ulang berat ubud yau tahu nong aplang berat. Tadi ta namar ba ubud yau nong aplang berat kum ta ka dekat adin ka ong surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life. And I shall dwell in the house of the Lord forever. Kum ta ke jing bahab ke jisnai jung blai karbut yanga. Mo shil ter ke jim jonga ba ni shong yeng jong try junom. Tadi ta bang ibut yau nong aplang berat ke jing kerku ke but dia. Amen. Dong isu style kawan. Nyimde ban be ya ka jikirku. Ai ba ka jikirku ka tebut yang. But om kut tang haka mo ta ba fi ni om bangin sakri u blai bangan yo jikirku. Hanre pi de kata ka Bible ka ong de blai ba ay ka bor ka ya ne ka ti ban yo ka spa. Fi ka spa blai us bang vi. Fi kim ka paro nim so bang ban kurku ki khol jong. Fi du blai vi. Hanre teng pa ngi so hona namar ka de. Ya kan ni ka jingkli em ka mi kelajudan ka jing hikai kata. Ba ka de banduk be. Ki Sakri jong blai ki di banduk be. Banduk be. Pergi kuat be sakri blai do yeng udong yarap lem yang kata yarap lem kata. nya bercycle. Nya sekil kata. Mun syak lajudan kata. Handai kam dai kata. Ublai ukur ku be. But pen ibe ya ka jingker ku da. Balai ba kibriu ki nong yes da sakri ublai udan ni ka bor ban le ya ka kamba. Ustaz kawai kata kamut menang bala daki sakri jong blai ki duksa kabumut something is wrong. Mangan kemudian apa Ustaz? Mana sarfi ong kita. Kadang aku mau dari wi samlai ba New York bania kendo mo itai ong mensua ngam ju kwa ban long sakri ublek habang ipet kita ki nong syarai mo jongka jing sakri jongki iong ba ngai sangsot ha ka jing em ka jongki ki yai da ka kajan no dapat kata kajan rugi pong ka ju bi kajan but itai kenai ong itai samla iyong ba ngangam kwa ban long sakri ublay namar ngai I ba kilong duk but ita ngakan mau ita kena samlaru ita iyong ngati ngakwa ban tre ngakwa ban ruspa ngam kwa ban syaka jing sakri namar I ba imdan ka jing kerkum dan ka jing ikentiu mut ita ngakan mau ngapan kam kentien ita kena iyong ngam ilong attractive ya ka jing im jongki ka jing long jongki ka lifestyle ka jongki no but skawi ka jing kali halor jong kata hi namar phia kran phang kata ma pastor ba ka Bible pa ka kran ayu syapang lani halor ka pisah lani kata ka spak kumba ka Deuteronomy mo ka ong ini ba de ublay bala ai ka bor yang hakikti gi jongi bangin yo kata ka spak Bible ka kraniu syapang ka spak
Kadi kan ke spa pada jingkeman dah. Lebar habam dan ke spa kawan ke jing susi. Bah, dia dah habadan ke spa kadang ke jingkeman. Tahap tepat ke spa ayu pat ke. Nomor bahak Gibril gidan la kajong kajing sutu ya ke spa. Gidan baong bagi kun jonga kadai ke spa dan Gibril ki ong kajaka kadai ke spa. Dan ki ong bagani ka yeng bangalate kadai ke spa. Dan Gibril ki ong bisa kadai ke spa. Ti la dapat hak civilization hak bamenchwa mo hapar papat dan kapisa. Ki kin ong kini ki jingthung ki ni kimrat be ki kiri kadai ke spa ki syakri ki syakor ki dan ki ong kadai ke spa. Te ka syongkar kompet ke jong pi yanu bapinyo bakadai ke spa. Te ngi keman namar bangite bagas spa jingi diu jisu. Ngara beli ngarki mentan ba ngarki namar katep ke spa jonga diu jisu te. Mar kapisa kamdai ke spa. Kapisa kadai tang kata kebala ban pentrekam hang ni apa pertai ada kan pelong merau ini dia kan pakan long kata ka kenra. Ba. Te tang kata hi kadai. Te handai kamdir te ka pisa kamdir te ka spa kata ka misconception jong ki brio ba ha perthei hi ki perkhat ba ka pisa ka di ka spa te ban chu so tho khandiat ya kata ba ka pisa kamdei ka spa lar pikit ma ha ko por bomodi pen kelasi miet ya ka pisa demonetization ma ha boleh ya kata ka spa ka jalu te to ko por kam dandor chu te to ka pisa benging yong ki brio ki dan ki popo hajar ka kot si hajar kam di chu te ka spa to ko por kala di bitang ka kot de te swabo modi un le kata ka di ka spa ha ka por bule kata padam kam di chu ka spa kala di tang ka kot ka ki bret cha surok ki thang gile ikam ta tadi ta ba ka pisa am kam ju de ka spa kata ka di tang ka jik su thu bakala ki jang ki brio le di kata ki ka sarkar ka ba pentep ba ka di ka spa le ni ki kalau orang syaitan hiru bah wan ra ikom kata ka cepat ban ong ba ka pisa ka de ka spa ri ka spa ba sisa de uji su te tian dei gi ai ngot ban ngim penan kam than ka kentien spa la ne ka pisa maksud tak ba hapdeng jungi bagi discuss sebenarnya penan kam ka kentien jingker khu te bah de ublei ubakar khu te yagi ban kamai kata ka spa ma bangin yo kan kita ka jong kam ka jing ri beli per ublei ai kita ma beli ai ba kani ki jingkeli blakeli gini mar kini ki lai teli ki jingkeli la ai me kalong ka bade sisa nambar ba ubriu am usha tamala no ha kita ma ya ka ban fokus ha ublei ila fokus no ha kaspa nambar babon ba ki bri ki perkhat be sisin ha baduk ublei iet jangan debi kata ti ki bri ki baru spa pat kim dan kum kata ka jing perkhat ki om ba ka jing stres sitom ka jonga ki mi pat kum ka jing kerku ki jong ble ti lada ong ka kadai kentien ba ong baru spa bekenjaman sim baru spa kan jado baduk kenjaman sim baduk kan jado ba ki kentien bingla penerkam dom de kini ki hab habaro ka sim kategori hi ba law ru spa bekenjaman sim ru kan wan mi ka jing sarong kan parisi ru spa ta kenjaman sim ka ketien ki don de jing sarong kawan tu di ru spa kan jado ru ko di ru spa uni ru wan ka jing sarong sim ti baduk ru ba ha kan jado kini ru kimi i kum ublei bude bonong kerku hari ki i penban ba kani ka jing tim ki jim jingki to bodok ha bakan jaman simru ur uya ra kata ka jo hi ke mindset yim yo i te bangi perkhat bet baka kata ka jing penem la ni ka salvation la ni ka jing yo la ni kata ka jing don kam ka jing pendap ka jim jingi kadai bitang ki ka bekenja hapok ka kendo sudah yim i sabar jong kata te bodan ublei uji Yesus Kristus jadi tau kaspa jongi am de uji Yesus tadi kita ba ka hakawe ni ki parsi bujong uji su bu ai ma kwa ban puli hakade ka por kapan kan mau hakade ka klembat ka puli the gospel jong Lukas abadi sepang kita ka parsi jong undong bet ma uji su ai kini ka parsi abu ula batai ya kini hakan lang bapra kan puli ka dekat ka bakat sau tartan ma kong kumne kong utau belahap hapedeng ki dieng sya te long kita ki blai asngau te kat ba kilang ya pelet ya kisngi kerta lah kejap ya ki da ka jingkuslai bat ka spa bat ka jing sobha kani ka jingim Lukas ni u record u bakam long pela ban na u Markus bat na u Matias ma barang ni pinla ba ai kini kata ka jing kuslai bat ka spa bat ka jing sobha ubu e ka spa ha pedeng la Ramadan ka spa ka jing kuslai la Ramadan ka spa ka jing sobha ubu ha pedeng de bat kata ka di jing sisa ka jingim jingi uwe puwe bri Ramadan ka spa jing kuslai Ramadan ka spa ka jing sobha de
Te ling ba ni ka parsi Jisu ko awan pen I ba ka fokus ka day ya udi u Jisu te. La ba ka pisah ka dan namdan. Mo u Jisu dan te. Hari-hari perthai am kala ka main jungi ka fokus ka jungi kala day bet haka pisah haka jingdan ka jing am. Ka mo kala long bet materialistic things te. Kam dan syu kata ka ba ngin perkhat ba u Jisu u day ta kan. U terlong jonga, u sos jonga. U nadong sedong jonga te. Ka ba bahaya ki Kristan ba menta ban yo yo u Jisu kum u Jisu. Ngi yo yo Jisu kum utau nong aispa. Ngi yo Jisu kum utau nong kerku. Ngi yo Jisu ta unang mo utau ban pendap ke jingran kam ki jonga. Kok wala ki dong ki badan kam sudah ngam ong kata kam di ke badan kam ke badan kam. Hari ngi kelat pat the main ke purpose kata ka jing temu ke baning kong do ka goal ke jongi ke dai. Begin pet yo Jisu dei ma terlong jonga te. Ma te kata ka sos jonga di ma te kata ka spa jonga. Tadi kita bau Jacob ru kini gawe ka kentian mo ka balong habang apuli ka siti ke jong ka balong phala bah ka lanong ka ba ru Jacob uang kini kentian mo. Habai dei sipang ka badan ka jing nyo silang khamat ha ka balang. Ma hapadeng ki beduk bat ki beru spa ka lapoi ka por ba kelaja kam ta mo ka por ka balang ha tu ka por. Bau Jacob u thok ni dekat ka basan uang kum de mo. Tu dah sngau pi ko para bangat be it jonga. Hatu ublei jula jit ye kita ki beduk jong kani ka perthai. Ban perlong ki beru spa ha ka jingget khram ong ha ka pisah khram ong ha ka jingdon jing am de halong baru spa ka jingget namar bele haba kran pang ka jingget mo ka jingget hang no how Jesus Christ de ka jingget ha uta oblei unong penem jongi de terita ba ka di ka jingkeli ka ba gila keli ngala banong ba ka bakla ha ka we ba pia fokus ha ka jingdon ka jing am ha ka pisah ha ka spa jong ka di khandau ka banduk no ka ban pot no ba kandet no ba ka ski ba pi yapวัดกระจานแบบพี่ปองรู้พิมละบันเก็ตใช่กระตากระจักาพี่เล่มากินเป็นพองพี่กระสุดกินเป็นพองพี่กระจานกระบารมกินเป็นเด้งรู้กระยิดขมัดกินเป็นพองกระจุตีกระบูจากินแทบรู้กระพิซซ่าหังตัวหาได้ขนมลิลังระบัดพี่บรรดาบดีกระสปะจังพี่กระตากระปอดดีบิตังจิสุคริสต์แต่ให้บัดดันกระตากระจิงกินโชว์หังตากันดันให้บัดดันกระตากระสปะจังพี่หังตากระลองกระดอกนวดส่วนเราจิสุดีสปะจังพี่หังตาดีดอกนวดกระจังพี่dan kita ba ka jingkeli hi jong kini baro ki brakali ma ka ngala barang ka fokus jong pi ka bakla pem kimi so Jisu kum uta utreja jong pi lani kata ka bong ka jingken show ba Bible kasi ko ka spa lani ka jingken show ma jingsa ka di ka treasure te what is a treasure treasure ka di kata ka ba mdei ka spa ka ba mdei ka di ka bala buri bu kerpang barhang ta ka dan buon ki te Jisu am udah utah te, mau lah lagi lah Islam Jisu am ulang muka treasure te mau, download te hau, dan jingkeman dan jingsuk, download te kiki baru kejingran kam jong kejingkem te, dah badan Jisu am, katip, dalam dan pisah maknaru, lanem dan bah maknaru kepoan kedang baik, namar beli uang ta te Jacob, uang te, ba un pendus pak kejingget te, tapi dan jingget kat kata, kikon Israel kimi dari Egypt ban poi siri kanan te, apa dengan jong kejing tenum ublei pendap te ki penhap ke mana te klam jingget mekile mo amdan jingget mo ngapar khat ki apostol semua ba kile nakawe kesnong sakwe kesnong nawe ka perkhat ndi tang nakawe kesnong bahajan kumbangi na mekelea ngilet kilili nakawe kontinan sakwe kontinan nakawe kari kinra lang bu khiu bancet kinra lang bu khaw ya ta ka jingget kilet Syong ba klam record bun ki jingja bat kita ngatai ngaget dak jinget ngatep mo ba ki bun ba kita ki kamba ba ki klam tho mo ngaget ki ba ki la ya ling ba pol do kata la ya si bun ba kita ki singi kam yo bam sya tran te to kum lu kudang pan Jisu ru ong pa kita ki nyopungat ong wara ka yarong wara ka jual tu saipan jong pi ne kita ke jan jong pi lai bi tu Kidap eh. Ukeli hadian te, apabila mereka tu biang am, jangan biang. Jing temu jing Jisu boleh kata buat ka fokus di mau te. Mau ke. Di Jisu te. Tak ada kata yang dikibri baru buat jing keli buat hero ki bapet ma. Bila abu Jisu hakmat am. Kum pau lah tip te. Jadi kum uble udong kur kula tip te ki bandet am taji. Kemane pasal sultan bila ai ka we kentian ma. Ba haba uble kur khu yang am. Kadi ke dignity ke jang
kum ukpa ban pendap jong ki khun mar kan dong ka jingleran je kan dong ka jingleran u kum ukpa lada ki khun jong u ki kiduk mo temar budi ukpa te ublei kur khui kata ni first do di nam ta ka dignity ke jong u mo budi ukpa tak ta sa ka ba ar par ublei kur khui ni ki phlang bingin dong ka jing kur khui ki hima ke jong u mo te sa ka bala ublei kur khui ni bangi ngim dan kam balik krong nang no ro mo bat sa ka basau ublei kur khui ni bingin long ka jing kur khui ki weru bingin la ban yarap ki badan kam bat sa ka basan ublei kur khui ni bingin la ban enjoy ya kai ki jing dan kam jing ka de ka parthai ke mo harai kam de ka pisapan Ada yang taban shu ban halor ke ayo fikiran nam sar. Uji su ayat ko parshite umalunai bakodor. Matias lo makhlai ni kat ke ba. Sabsan nang to dengan polis sabsan ko. Pat ke hima ki beneng kalong kumunong kayu bawat iki malunai bakodor. Pada bawla shem ye way malunai bakodor like dino ye baro kat ba udan bat ulat hit yuta. Yu khen bete ba umni uba shem ukam kodor ban iki baro tada udino ta iki baro tang ban yo ini mal nai ba kodor tadi ta bangi sham jisu kita baro bangi dan kam dan jingmut ke je jungi abangi yo ba kodor tam ngo jisu di to mal nai da because semara katu ko parsi nomor Ukraine choice pangkata ka jingkin chow balak buri da te kata ka jingkin chow balak buri ya di kiju ki balak kentat no ita ka jingkin chow balak buri hari ini mau lenai po jisu di mu hande ki di jantul pat ki ba pediang de yo to mau lenai jadi yang ta ba bar ni kloi ban dilut begini yo kiju pila download dadang sedang kata jingkin chow balak buri la dan hang toi te ba de kena sepang jing jisu hari kimi ki kentat de hari ni pat di pediang ke ni to mau lenai mo te lai ba ni di jisu te kata kadai ka dok nun mo kadai bi ka dok nun jeng ta ubri ba de kloi ban dino ki barok pan yo ini mau lenai te bagi ro kan ma gile balang belak kloi ban bu ka fokus jangi syarut te kita ki bara tak la bu jisu ni kong tu beli lah te Maksud wa yala dia mensyar long kum tahi apet mo dan bahiyang jonga wi long pastor to mo apet stok wa da jing maduk tangadang mudor bi bakade katahi jadi na do dangret ngas ngobai ngakwa long pastor dan dalak pet pat ba kita sekri ki jong beli kim da bit da biang ngaji Ikwa ban lok ikwa den tang ong ngabah mengatrai ngan ruspa dengan yo ban thiet iki bangadan kam penduk mesiem tu ladai i si siapat bik syakri ki jong blai ba syukam la de bik dik syakri kan la semo haga kim dan hiri jisu kespa kim dan hira kim dan taga penduk mesiem si syagan ndai tang ipat hagi ni kisngi dan ki banget jengi ki biatu khana yang pastora mensyuah banga nampak pediang jisu da poi tang tarik dan pisasyo yo ban thiet ai ru Henry anda habang lap pediang si saya utrai dal akut tarik ru kepisah kadang poho ba kataru mder ba syubam khamnap bam poho iman lagsngi ong hado bandangia ta bam do ru anayang pa ka jinget balap spa aga jinget ta kada ka jingker ku kabut kadap la kadap pi ka roy hi ta kada kata long kata kada bangi penslon ma yakiba fio si saya jisu bolong usos bolong sha utau telong Takatai lada fila wat strike ihima ke jong blay badi hok ke jong ihima ke jong blay us iem te jong kata ke hima bat fin im ha kata ka hok ke jong ban long ko ma u te ban yo ita ka righteousness ke jong u ya ka ba u i ai hang yam tadai ta ya kini ke baro ka bam ka di ka ko sem la biang paham kita Kadai na markata mo pastor baka Deuteronomy leno ka ba pra ba ki perkenmau yi ba nyimdi ban klet no pat utau bala kerkui habang nang pat ban penon kami kata ka jing kerku ba utra la kerkui ngi ban kenmau mo ban penon kampat nakam ta ka hima ka jong uhi ba de mo u tau si mo bala kerkui ngi ban penon kampat utra ru kentiu be ngi halor kata mo kumba ka tin ka ong ba ka spa shisha kalong kam de ka kanrat ka babaha Henry la dang la nang pat ban penon kami ka kalong shisha ka jing mentoy bat ka jing kerku ya ki babu Baro brium dan kam yak spate. Mo kata ba gadi gisha mo wat la pido baduk ne uruspa ne wat manumuru em te kemut kata bete long gadi bet ka habong lo ka jing im gan. Henry habong halo kata mai sai la ban ha bai de ba kenjam siem te.
long halor zo kani padam long kwa ban pa bade bekan jodo te ubrio tu trai dam takatai min ko sa ban yo spai ma bat boro ki brio ki kwa balong ru spai hendrai pangajo yang kata ma kade ya ka jinget te mar uji suru udah bu khangi ka parsi uang pimla masuk kreakan ran yu blay ne ya kespa mo ki pastor ki juya hikai bahaya kata ki ong ba hang tu ba uji suklembu ta yu blay ba soitan Henry ubu pa yu blay ba kespa namar jo ya kata te yanu bangi iet jam ya kata tingin le lan ya kata ngin be takadal lagi ju tra ke ngin bu ning ko su tra ngin le lot e inam ta jisu kadang ibu pan nam ta kespa ke utu brio yam ke naru ba kem step hadu bun tiada met yam unbe ba ya kespa mo ngi makane ka juk pemantali pastor mana coba keren i pastor mulong mana kan kata ba along la pelong yu brio am bun bun kam beta naman ubrio be spa de men porsche Henry ji kata pada ubrio bom dan spa pada bun por ba te te ji be kata ta bentar ni be kata kayak kani kaya menta te Henry ujisu pada ukran ba ya kani bentar berkumju ram habis pek ni proverbs ni so proverbs kata ni Ecclesiastes ko omnia Ecclesiastes chpo ka bakat kendai ko omnia ya ka jing khawai la thau ban rakhe but ya ka wan ka pen kemen ya ka jingem but usbai utip ya ki boro da paning kong money answers everything te kembot ki bro khaim ka dibek spa wat mangiru madakhan ha ba ja sengru ni sekriu blai ni sania utra Henry kam ka spa pat ngim la ban ron te long ha ka jing sania ka jungi jisurung dan kamang te kata Ham ong ke spa ap ong ke pisah mo. ka pisau sto kata long ka pisau sto de kata mo long ka pisau ka don kam te Henry proverb padam ko ong ka ni ka proverb kat wei ka dekot ka ba arbo pra ka ong pat uta ubasania halaka spa un kelon Henry ubahok unroy kum kasla bercerngam hani pangastu ta long wan pat sakaji bagaji sania kan long habang sania apa utra nginroy nama bun ki brio padam mai seden la patai ya kata ka benta ngaso be kata tolong ba brio padam habu la be ekspa pat usania ha kata te bakata kala balle eu hangta you feel bang tau bakla ma nanu benne pastoi ki krem ya kata wat pastoru mangiru niswa nistu pa ya kata ngin long ngin dan ru yang henra ya kata ka jing sakri ka jing tra kurku wilam bu kun tier story ka jing jing hintai ngilong kumne kham su bang su kalong kumni banginang ap khmi lenti ya kata bagaspa jong bom hok kan wan skip hok Aba ka ketin ko ong kita. Oh, ya ke ski ba khado kan sia. Tang ka wei king dat ngan chu mo. Ngala nong fikane long ka jing mahamatat habak kan jaman siam. Kapisa kadi ka merau ka ba. Sisin ka long kan rat kora ka jing taras ni. Pi ya ka ministry ka jong Jisu. Kejat namar bu Judas ukwa pisa. Sisin bawan pisa kora ka jing jarro. Kabalang kora jing kulmar dai ka pisa. Hak politics kebapan kulmar kedai kepisah. Dai nama kata Paul udah maham yu Timothy. Senang kata Senang kata kano senang lu kaya surut. Lah kedai kekur poi kedai kepisah. Pi kepisah kedai kata Namo ngi kepisah kapuni surut baik. Dia kata Paul udah ongkum ni. Hagasti kebanan kong Timothy nrio. Nama uthiet jongki kenja basni baro long keba it sebai. Ndai sebai ji pisah baik. insya Allah spy Musya tu dah sebai, tapi mereka minta ngam pisah. Fi, kini ke pemut ayu, ba pelong ya ke pisah, ba kendai kemerau. Mo ha bantrei, mo ko ba ki marau ki dei bantrei ba. Kepisah Ai ka trei ke pisah kan. Henry ma pi pat wat pisah namar ke pisah kan. Namar babun ba ki briu la ke balang ne kanu kumbangirung isakri o trai fina mangi kwa pisah kam dai. Ada kwa pisah te pun ki wikila. Dia kata kita berkuat kamai pisah bersyutok, bersyukur, syukur bila job loteri kumta dan berngop ngala job kumta ta ai tang sepo jar ai. Ki ngabro berkuat pisah sudah. Hari di teng gawe ngihap masung tu. What it jaga pisah. But kenal ro ke pisah mo. Money is answer everything. Solomon tu thok, ya kan eh. Halas badai ka money hi penjat ya Solomon. But ngihap masung tu tang ni gawe. Ba pelong ya ke pisah bakandai ke marau. But hak jing syakri, lah kade hak long yang kalong sam, shania iwei ban ya kapisa. Nomor kapisa am kau rak jing tres nio, kum hayeng. Tip ulok trei ai pisah no. Wat kita surah long kata lah jot. Ne kalau pelut pisah no lah jot. Hak jing syakri,
tip ni pastor yo pisah ini pastor long kumni tip lajot baik. Ni yo iru baka balang benta kajot namar pisah. Haga shlong ka tauro. Today namar kata wadam ai ben namar pisah bangani dom para brio. Namar ka pisah kamla penyo beneng ya. Hari ka pisah kala penduk beneng ya. Mahan ringi pat men suai kidan mo o ka bailenti. Kema ka pisah kamla ban ai ngi bailenti li beneng ro. Kamla ban le ye ro yengi hoi kala ban tit senduk dalam dan pisah tu yo senduk ne. Chinong si ai. Am kidon kisnong. Bono ban ai katar kya biar lu senyap pisah itu. Katar lu senyap pisah. Kila ban ai funeral mo kala ban funeral la ne ka ciktap ta. Henry kepisah kam lam penyo pedang. Tadi kata kasi ong am simot menta kabasuk dua kepisah am kasi ong am susania baik. Lada ubasniu ubam pisaru siong be aingo e me atrai. Ngata nganumbam. But fi de hangta am bu blay un bishar hok ta kumenel apoy ta. Ngai be kasi bishar. Wan mong blay bishar no ne labam pisah. Wan mong e ta. Ong trai pen em bo uni bat kani ka beriu on sultu ba kepisah kam dei ka bakong santam. Ka bakong santam ngarus pa na haka jingay. Data dei bakong santam. Abat la sistem bila sania ay kata pinum tres niyo. Fide ngong fi ka ministry ka jot. Namar ditang mar pisah ka balang ka longyeng ka politics kano ro dei tang namar ka pisah. But man ka singi kran bai pisah. Nado became a step marsin kehi sumunta fi along kapa ay pisah tet kata. Fi ang fi ngatang am pisaro ngam kwa pisaro pimla alai kam pisah. Handai wadum ai pat ba fisania hak tu ke pisah. Nama sisien la sania hak pisah. Beriu QBP, Q sini, Q hypertension, Q lut. Tadai namar kata ong bai mo habong bai try ngasania ame. Ba sisien ba sania ngitip tang kan ngawai. Ublay unang penkerdu pisah ngi om tang kata. Lada ublay mula pan hap pisah ngasi ong gume. Kani kecing kai ba bangayon apa Bible. Un pelong ke jiti jong PM kan umrem. Ki kon nesel sapos nanta. Kejat no klam here ke jiti ru klam ni la. Kejadru. Sampai. Kare kata la fi kata ke dei ke pisah ke crowd do. Kelempang itu. Menta nama fidan pisah cuma bai doktor manu banai. Fi ke cingker ku ba ke dei menta. Ki kon jong fidan ke cingker cingkia. Amen. Haru blay wahai yang apa dia fi ke pisah banai you. Wahai yang apa fi ke pisah ba ngila ke benungkong do ban puson bangila ban ai ya kita gijing ai baka Bible ka ong yangi. Kelam ai yangi bang libam KFC ban libam kata wang habangi kongo utrayam KFC ka wanhi. Dei namar kata pastor ban chukni tin hindia haba fikran sipang kata kadai ne am kumta mo pastor pin ai ji sha hello kata ba kumbagi yakran mo baka pisa kaspa kadika kenrak ka pasneo handai kamera ko ba baha te kumut kani ka jingya huri hural ni ka jingya thrai sne ko ba PPP ong na do na yeng hado ka jing shakri haki ministry what haki hangno ro dapet kani ka wan bet namar lada lang lada klam pentrai kam lada yi be ka kam ka trai dan ba question dan ba kali jing kali hangno ko to bisa mo be pialom kum tam ta handai habada yat bet kam dan ka jing kali handai hang tu habashu palang be klam pendan kami ko to bisa hang tu kami ka jing kali la ni ka jing thrai sneo mo ko mo ndai ban lang be haju dan kami ban pen trai kam Amla da kren economics ro. Fi kedi ka pisah ka ba bam sap ta bagi ong kalang haju nama kam trikam. Kata ka penhiar ya ka yo ka kot ka GDP jong keri. Nama ka pisah ka di ban rotate. Habar rotate mut barok. Ngapu ngayo i ka we ka illustration mo. Ba don tau briu umut sa ha kata ka hotel. Ta ulasi we ka advance sis pat tengka. Tu manager kata ka sis pat tengka yo wang ke lech siu by dog. Ba ngiu ora dog mana. Tulis siu ka by dog sis pat tengka. Tu niu ba yo ya kene ka by dog padu wang adi klik siu ya ti by jembam jeki barat. Alit siu. Padu ni bala yo ita ka jembam barat. Wang ani kani ka pisah nga saram ho tu manager jong tu ka hotel. Tu wang klik siu kata sis pat lawan siu biang. Ka pisah la rotate teh entah. Pahadin kita tahu beri lipik kita kamera wang kena kamera kambas lah. Tuang siu no elevan songa. Tahu siu biang tu kusi sepat tengka. Hari kita kusi sepat tengka kalau terkam dah ada bertit ada borok ada pelat pi. Pisah ke dia kata. Pi ka pisah non kata hang ni ban rotit dia kakam. Ka benengin lah banio. Sa kawir ko long kumni kapisa
kadairu kawai bala man penyo beneng na penduk beneng yu breu marla breu umlawan manit chika pisa ka spa bom hokta kumno blame shania spa ba hok fi breu bomlawan manit chika pisa unomla ban yo ka beneng tikna ba ikata te Marga Bible ka ong kita ladang al ai mega bakendiat ngam la chania ite bakendiat kumno ngan ai mega ta babon mo ladang ala ai mega spa joki we lada ngam la manit chika ta kumno ngan ai spa ka jong me hi mo tagad kata ka spa am ka dai ka management beliau ai ngi kumno ngilan management ai show blay ban ai shaladi ban penyat yang ka sem na ki jing shekri na kono bas ka we da am ka pisa kum mga ngap ko interview tam de gustan ki di we kiniam tu ong umni ong ba ka kham kong san haga jingya dai de kam dai ka pisa ka dai ka family tadai ta udan tau para jong o pulut pisa ni stay we invest wa ai pisa to men ndai kam ler kam ga ta te uklam dom mi to para ro ong ka kham kong san be ka dai ka jingya dai ya ta pisa ngi sa yo biang hi re ka jingya dai sim ra dukut ta dukut ta ka dai ka ta long haga jingya dai mo hayeng asam na hang nong noru ilawan mes manit sa kapisaro am rey kata kapisa ka sawan biengi tagad kata i ke jingya kulmaras nong atao balang dimi so si do bamla si manis na mla si ba kada tang nakata daw sa kapisa kata let money go and money will come kata kam Siya map be. Ngasi semua be em teng ka bank ro mo ka map no e ka ram mala jong kata ta. Ki teng asong kung ki bangai tu siya map bank. Bari siya surut namar ka pisa. Hot utau balale wakla ai mo umar met na jing hen. Mo. Batang kata bai pastor menekan kadai kata mo ladam la msania ka spa bom hok mo msania spa bo hok tin jong trai ka ong lupa lukas kan rio. Tadi no hang tangin long hok kan jela di pada. Ka pisa ka bangiyo kam dai lamba ba bamsap kam dai ro namar kata jing trai kinu no bangi di ki de ki tiar pa pendi pen buat penjat ki yang ki bro. Ngim dai na kata ban kamai tamban yo pisa lebe penjat ki wei kamantoy ru em yang ya kata. Ban ka wei ru ka de ka pisa ka bangi ngi trai em ka debe ban dai bai da ka jing jao sep ka jongi ke da ka jing trai hok ka jongi ke. Namar babun sin hakene ka perthengi shukwa lo ki dro lo te bro. Ta kam dai ken ka kamai hok ta. Le de ki em ba trai hok le hok pio wala da pio kindet na pio bun. Ublei dan kalat ban kerkun namar ka de ka jong pi. Bat pila ban ai so ublei ru em klem da arta tien kan. Pi ka de kata bat ublei em ukur khu bai. Yang ngi ki bangai bat ka jikur khu ka kraw ka jong em ka ban kong do ukur khu ngi kin jaman se bangin sai so ka ba ar ukur khu ngi ka jing ko jing kya. Ukur khu ki khon ki kti ki jong i. Para bangi don kata ka jikur khu em ka bamur perkhat ma pi ki bun ba ki breu. Ngatrai ba pet yang ni ka por. Si banai tang ka bai dawai 10,000. Si banai da. Pi da utrai ukur khu em usneng nong bam do ta. Ada umpang cuma 10,000 fila safe ta. Wa si sen ba pi yo ban safe 10,000. Pi sutu ang tang ke jingku. Ten na kata ke 10,000 ta da kwatit skuti lo ayo iya. Kalau kum ta da kata ke jingku ka ba kraw na mar belai. Kalau thik kumi ke to ka breu. Bau tau khau lut shu ta like stem steng. Ta ka ba kala kham da. Ukpu kham lut da. Ta kata am de ke jingku ka ba kraw. Ka kham lu spa, ka kham kalam multimillionaire. Hande ka khlam lut ta de namar kata ba ka khlam lut ta ka de ka spa kam kam kuslai. Ta ai nga ma phirung long kum ta. Kata kan long ke jingku ka ba kraw. Mo alor kata. Boleh shibun pastor kai por kala nangyat ni ai boleh je pi barok shisha ba pila yo ban penshai kat kum kaktin ka jong boleh try dan kerku dan pen sle epi but ipi ru kum jut try dan kerku ba dan ai pa ki jingkeli ki jong pi but i pastor i pen kot halor kan ni ba kan ma pin yo ma ru ka jing kerku kumbai ai nuk sama pastor kanika ru kan thai haba kala kham shwa na ka banta u shakri jong u boleh but ngangat haki por ki bidang wan ngin kera Ramadan ru bakali na padang jong pi kwa ban tip shu pang uni khau kham de ngangat pin yo ma jing kerku halor kataru hande hakawai pat kapor utran kerku pi haganiga step pat kaniga smi barok away kan long shisha ga jing kerku nam ta jong pi way nang bagi ni ktien ki ba pi pilai asngo long bagi ni ki jing pen shai na ktien ga jong utrai na kerku pi dan ya pen sle pi kan mau ban pai bi chak ktien ga jong ulai na ba umdan haki way pat bagi la ban yo ya ka jubab la ne ka jing penshai la ne ka jing shampang la ne ka jing tip la ne ka jing star handre di tang ha kaktin ka jong ublay but pin pairu shakita ki shakri ki jong ublay ki balat ban jubab ye pi ban penshai ye pi leng ba ka kaktin ka jong ublay na ka jing star
ka jing tip ka jong ki hi han re kat kum ka jing start ka tien ka jong ublei tran ku khui pi bat pan kan ma biang sa isin Shibet ngindan ka jing shakri ha maulai nang kwar ha ka por kat wei ba jim step lam kum ju ru jan met san ba je pat ha nong thmai nong khrem ha partner presenter te ngi aware ngi priang som hai pi nya wan banya snok ti lam bat ngi shakani ka jing shakri baru try na ikar khui pi ngin le ro ke ban adwai pat ban kar khui pi ha kani ka por i wei pi wei try na ikar khu ba dai bat scam pi ba kham ta me kan ma ba pin roi ha kata ka jing tip ya utrai tin ka jong u tnang ba pin long shisha kita ki berius pa ha ka jingen amen tingile ban duai ban kar khu ye ki ha ka ni ka por ngile ban duai la try ko pai wak ma jome ban ai ngo imia try bi dia nam tagni khun ki jome ken try jisu ki bela don ron kat ban ngi ken try bi dia na do bi sedang ken try ka ni ka jes lock ken try na tin ka jome ken ablay bi dia ban yor ken try ban pen shai ban jubab ken try ban ai ken try ka ka jing sngo thu ba ka jing champang ba ka jing tip ka jing sta kat gum ka tin ka jome ken try ko pa ban me dap ken try da ka jing e ba ka jing le ba ba ka jing isne ka jome ken try ko pa halaga sni a try bi dia kum ta u pau ba ha ken try me besai ngi ken try bi but me pendap ken try kita ki jingdon kam ki jongi halaga benta barok ken ablay bi edia da shisha try ngim duna ngim kerdu ken try hanre halaga sni a try bi edia kita ki jingdon kam ki jongi ken try de ma me ken try bi edia ba pendap ken try jisu na kata ka jingkon re ka spa ka jome ken try ko pa ngida sngongo e ya me ablay bi edia kan ka jing em ka ba me mela ai hangi ken try ngi ai ngo ken try na ka benta ka jingkot ka jingkhya ka ba me ai ken try ba nga kam kan ti ba nga ban banaro ken try ha kan ka por la da don ken try na padeng ka jongi ken try jisu ki ba up khmi ken try hagani ga por ya kata ka jingpan kya ka bajanai ken try bi ka met ka jongki ken try jisu ngada ngai ken try ka jingpan kya ka bajanai ka jomi kala long ken try ka met ka jongki ngada ban bana ken try bana phai ka tien ju ka jingpan kya ken try ha ka met ka jongki ni khun ki jomi ken ablay be ja na du ka kli ha du ka slak jat ken jongki ken try ko pa ma me try me le i kamba try but tiga jomi kan baong atran Isaiah sa pulai kan try dealing baga just nam ka jomi bagi yop diang kita ka jupan kya kan try bi dia na ngai sha try gini khul ki jomi ha ka por ki snow thu kan try kata ka jingkot kan try ka met ka jong ki kan try jisu ki snow thu kan try ka jing pelat kan ablay bi dia ka jingkot ki jing kya kan try tang ha ta ka met ka jong ki kan try and rekam ta me atrai jisu ngada nget kan try be dia ka jingkot kan try ka jingmo jo perkhat ka jongki kan try jisu ka jingkot kan try be dia ha kata ka jingyo ka jingkot ka jongki kan try be dia bagian snow thu shisha atrai be kata ka spa ka ba me malakar khui ki kan try ko pa ka dei ya ka ban pen dan kampat kan try be dia na ka benta ka hima ka jomi hi kan try ban long ka daw jong ka jingkar khu kan try sha kata ka jing shakri kan ablay be dia ma me manai kar khu but ai kan tiu kan try na ya pas lek ni khun ki jomi atrai be dia ai ba kan da long shisha atrai ki bar spa ha ka jinget ame ka try jisu ya duai da kar khu ya ki wei bi wei ha kar tengu jisu amen amen try kar khu pi baro ban kan ma bian sai si sien pat kadi kadi ka jing pentep ka ba khadu ngangen ba ha ka khadru tarek jong uni banai kadai ka sni ka ba khadu bangin pediang pat ka form shaka khasi bible school tela dadang dona pedeng jong pik bela shem fim pat submit pat one eye sngob hapin one man submit shwa ka khat real tarek la dadang don rupana pedeng jong pi baklem pat shem ka form pin pen kloy no e ka taru hila bandang one ban shem ka form namba dang don hi satang khandap ba midang la ban pediang te sngob hapin shem ka nika lat ka dika kabu ba pin one ban enroll ba ban join shaka khasi bible school na bang atep ki ba bon pedeng jong pi kwa ba ban tep ki ba bon shapangka tin ka jong blake na ba pin san ba pin roy ba pin rius pa haka jinget kumbala ong isa but ni manjur ingwei pe ingwei na pedeng jong baro try kar kui pi baro ko blesi bon pastor ko blesi bon sa try kar kui pi